Ban Wanrah ya ka Mynsiem ka Jingiajan kawe Hapdeng kinongnya thuk ya ka program Road to Matsuri la Pynlong da ka Suzuki ha ka Convocation Hall jong ka School ba North Eastern Hill University hene kasngi. Udhian pun General Manager jong ka JN Suzuki ulo ong ba kani ka program ka dei ka bala ya so lang bat ka tamasa jong kinong Japan ya ka bala khot da ka Matsuri ha ka ktien Japan ka dei ka jingle tamasa. Ulo ong ba kani ka Road to Matsuri ka balong haslong kan long ka peningkong ha ka than cha tei lamingi. Ha ka wei pat ka liang ka Managing Director jong ka JN Suzuki ka kong pristimai jirwa nong sin kalayat ho ba ka JN Jets 247 ka dei ka seng ka ba napo ka jala ka bodon ya ka bike taxi license ha ka ba kan ya soy ya ka MOU bat ka JN Suzuki na ka banta ban kintiw ya ka jing shakri ha ka let ka wan bat ka balong ru kum ka lat ai kam ai jam. Kalau ongru bakin sadan kiwe pat ki program kum ki reels treasure hunt ringkat pat ka tem ka put na ka kinhun ban colors pat wan bha. On behalf of Suzuki Motorcycle India and SMC Japan. Ladies and gentlemen, a very This event is basically a Japanese festival. We call it Matsuri. It's a Japanese word. It's a kind of festival where all the motorcycles, it's a building community festival where all the motorcycle riders, they come together. And this is the first time in Northeast India. Mentip ifi baro ba kashibet lai shipwa ngindon kane ka kajing sign ka collaboration hakabayde but Jets 24/7 but ka dealership ka jongi JN Suzuki te katakan long shibet sawaji.